Ini kalian jangka all kasih Megla Tourist Taxi Association. Ini kepor ni dan ban ai kublai pi iway kibapait yang bagani ke news channels. Hak bayday bat ka general meeting ke ban salong hak kat pratarik hang ni Hamadan Malki hak kepor spoch dang. Ini kalian ka asyan dan ke mensim ke basnguret dan ke download ke basngokya. Ni khot ni wer sobhai pi baro ki try kali ki drivers ki baper lengba ki joint action ki baper lengba ki association ki baper ki badai nadu ki local taxi ki badai nadu ki local tourist ki interstate tourist permit baru ki national permit ba phin sobha banwan sagani ka jinglang ka bangin sekran hakani meeting kandai namata kalasai kalawai namata kapatang ka banwan jong ki nongnya kali baro di kumta ngi na kalian ka asyan ngi khot ngi wer sobhai pi baro iway ba pensim kya yakni ka jing khot ka jingi sangni ka jalang ka ban salong hangni Hamadan Malki ngapen ken mau biang kene khat pratrik kata laisis ni hakapor spoch dang hangni Hamadan Malki nga sobha ban khot ban weru ya pi ki riu sampang ani ya pi ki paitba ki badon ka jing so kya lang namta jingi ki nongnya kali ba pin sobha ban wan lang sakani ka jinglang ka jungi bapin ajing mot lang ingi bapin pesat jing mot lang yengi hakbide ba ini ka jing dawa ka jungi na ka banta ba ka sarkar kan thawro la ka jong ka policy hakbide karung kami jong kali ke ban sabar tangkumta kublai shibun